Satang kat tu kat ni kynta kala poi ka sngi ban nyewi ki wot jong ki kertong MP arjar phosau ki ban mi khmat ye kejela Meghalaya chak dorbar thawan ha Delhi ki kertong baro ki khmi lenti ban yo ye ka jingjom bat ki paidbah nong Kristyan jong ki parti ba pher ki khmi lenti ba ki kertong ba ki Kristyan kin po ha ka thong ka jingjom ka badon buram na ka won chlong parliamentary ka jingye khon kan long kaba ya khait bha hapadeng ki sangut ki kertong ki ba khampa wa khmat kita ki long u Dr. Ricky Sengkon na ka parti VPP u ba Vincent Pala na ka parti Kongres ka Dr. Amparin Lengdo na ka parti NPP bat u ba Robert John Kharjarin na ka parti UDP ko ki paidbah tongin ya am ya ka result la shai ka sngi mano ban job ya ka election MP arjar arpusal